Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Sa sisin pat hagan nga janmit, nga ay kublay yaki pagba nung song jong ka jala megala bi jungi parok away. Hakaba nakaliang jong ka sorkar, nilaya penbet kerpang baman kasni, like no kasni blay, banwan ban ay yak report happy ki pagba no song jong ka jala megala hakawe day bat ka jingi akun ka jungi ya ka nga tma bat uniw knyang jingpang ubang iong u COVID-19 ubalayo rum hapo jong ka jala megala jungi kawe ka bangakwa ban pentip akmat jong pi kalong bahadu menhne kasni ngilala banle ban shim ya ka test ki sample na kitu ki primary contacts news pa lipo pramut but ka result ka bangilayo kalong nrius pa nripu nyungut kidai kibalong negative naka news pa lipo pramut but armut kilong positive but kini ki armut kidai ki primary contacts ya kabala chia na unong pang i Dr. Sailu i bom donchu ha kan ni kasla jong kan ka khandau but kini ki angot ki balalong positif ya ka baka report ni yo menem step ki don hakajaka jong ka jing sumar iwei idon halaga jong ka ying hakaba nakaliang jong ka health department kala penbit kala penbiang bat ka quarantine ya kaya chaprang rengkat bat kajing pekngor nakaliang jong ka health department bat ka sorkar barokaway iway pat idai iba napo kasnong pomlakray ita manin manmit ilara ya Shapo hospital hangtay hapo ka covid hospital jong ka sorkar jela megala bat iniru hadu mentai don hapo hospital bat kaba ngakwa banyathu akmat jong phi ki paiba no snong jong ka jela ka jongi kini baros phomut kim don kanu ka sign ban ong kaba itlot ha ka bormet ke jongki ngala ban ong hadu ka kane ka khlikmat kilong stable ha ka jingkot kejingkia baro kabaar ngisngu burom ya ka bor snong ka bor thau jong ka pamlakrai urang ba snong jong ka pamlakrai ka executive committee jong ka snong jong ka pamlakrai baro koi ki bad da ka jing sngu khia mansin ki trelang bat ngi ka sarkar hakaba wood ila banra ya ka med ban transfer ya ka med jum ini nongpang ban warra ya i ha kani ka jaka suman kumbang labatai ha ka basdang nanta susu mene ngi la ya wat jingtip ya ka jing kontak lene ka primary kontak jong ini ibadon ya kan ke jimpang hangte hasnong pomlakrai but isem ba saumut ki de ki kontak ki belum direct kontak but ini ba yo yang kunyang jimpang nang ta susu live hu armut ki don sakiwe pat ki badon ka bengidang ong hi ke primary kontak but yakine baro ngiladep sim ya ka sample but ngilapha ban test halor jong ki iwe piwe bantip la kalong positif ne kalong negatif but real pomut
rengkat bat kita ke bangila simi ke sampel ngidang up ya ke report kabala banwan sibit kamit lani kala banwan lasai mensui te habangi ya pet ya kanikan number kabang ngingi test hadu mentakasni kum mangala keren menin menjamit ngiyo iba nrus pa nru pun yawmut gidei ki ben negatif kabamut bangi idon kajing kermen sasisin pat namar bakine ki bangi tes armut ki bangi lalap bakilong positif ru gidei na kaju kasus jong ka kontak ya kaba ngilayo nengkong ya une uknyang jingpang kabang akwa ban pensyai bahang ni namar kiba bon ba ki pajba ki don kajing atatin bat ki keno ya ka sorka balai ba ka sorka haba kita ki ba along positif kimra no sya ka jaka sumar ka jongki balai ban ailat bikin syong haying dan balai ban ailat ban sumar ya ki hapo kaying kasem ngakwa ban batai hang ni katkum ka protokol napo ka Ministry of Health bat kumjuru na ka Health Department jong ke Jelam Megala bat kumjuru na ki expert jong ka medical team ka badon hapo ke Jelam Megala jongi kani ka jajing pang lada yok positif kiba yok positif kidon sau benta ka benengkong ngiong ka asymptomatic kabadai ka kategori A kabamut kabasudon tang kadak bakalong positif nang ta kabaar ka kategori gelong ka mild symptomatic kabingiong ka kategori B nang ta kabalay kelong kadon sakaway ka kabingiong ka severe symptomatic case kabahap hapo ka kategori C bat kabakado kadega severe symptomatic kaba kta ya karukom ring mensi ka breathing problem kaba habak poi hau tau put bakimla ban ring mensi kamut ya kata gikot ka kategori kaba saw ka kategori D A B C D kini kibayo ya ka kategori A kaba sulong be ka simptom kaba malumala nangta kaba ar kaba ngiong ka mild symptom kaba mud don teng gajing shit don teng gajing kriat don gajerho don teng ka jing bayong kli hang ni hang tai yakini ngiong ka hap ka kategori A bat ka kategori B yakini ki bahap hakini ki artli ki kategori ngakwa ban pensyai bah hakmat jong pi ki pajbat nong song snong jong ke jelam ikla jungi pimdei ban te pimdei ban smith pila ban sumar halaki jong ki ying ki sem tamba pihap don ha ikamra ibakerpang marway klem ya syongkai lang bat no ru lakalong bat email ipa bat ki bhaying basen lani bat ki parlok ki perjor tinakata kadaw ngakwa ban pensyai hakan ni kejanmit ya barok balai baka sorka kamsim lara ya kini ki prangut kendai ngut menta kini ki kendai ngut imsim lara sa hospital namar bakidang hap hakan ni ka simptom A lani ka kategori A batru ka kategori B te ini iway ngira men step chapo hospital idon ka simptom hakabadon ka breathing problem kendiat ten rehadin bila po ya hospital iru ilong stable imdon kanu ka sign ba ka jingpang kanang kiu lani kanang jur ha kamet kejungi dahina kata-kataw yaki bakum kini
kategori A, kategori B, ngakwa ban saisisin pat kalong ba. Kila ban sumar hayeng lajong, lada kibiang ke kamera, bakin syong marwe, tehenrai yakitu pat kibom don, ke kamera kababit kababiang bakin syong marwe. Lese kimla ban ya like na kibahayeng basen, na kipara, na kihmen, na imei, na ipa, yaki bakum kita, na kaliang kabor sorka, ngi ong yaki, pentip siya ka sorkar, kenang bangin bu yaki, hapo, ka quarantine center, jong ka sorkar, ka bangila penbek gerbang. Kata kadi ka bangakwa, ban pensyai, hakmat jong ki baik nong syong syong barok, bakin snautu, ba ya ka kategori A, bat ka kategori B, ngila, kila, ban syait ban klan biang, tanda, ka baki syong, halaki jong ki yeng ki sen ki jong ki klem ya klek baru klem ya mix batnu ki nong syong snong ki nong syong tau na kata ka dau ka banga kerpat kolong handi lesi ndang don shu ki ban yo positif nang ni sekmat pat ba nong syong snong ba e jo ka jelas ngau ba what shifting la ki don ye ko positif ka bandang hap haka kategori A kategori B, wat ong bap hipin penmi no yakin nasional, wat ong bap hin be snong yaki, wat ong bap sorkar ka lailan yaki, mereka bangakwa bat pensyaya pi, kane kade ka advice nadu ka World Health Organization, hadu ka Ministry joka Health na Delhi, bat kumjuru na ka Health Department, jong ka sorkar jela jongi. Te like no kitu kibahap haka kategori C bat ka kategori D yakini ngihap badra yaki Syah Hospital na kabenta kajing sumar kabakam benia kata kabangakwa ban pensyai hakmat jompi kipai ba nong syong snong haka ni kajanbet namara hakini kisngi don bun ke jingkren ki balai phujat lai phuskin ngada kerpat ya pikin nong syong snong kam tam ya kin nong sensyar snong ki rangba snong ki ba per ka komiti snong ka ba per ka banga kerpat rit akmat jongpi sngo ba ya trelang bat ka bor sarkar hakaba lada don ki positive cases haki snong ki jongpi sngo ba wat ting wat smith namar nakaliang ka tim jong ki doktor nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka health department ni yapun ni ya kontak batki lakum gomnu nyausin prasin hakisisgi bantip baka condition jong ki kalong kumno na kermen skem da ka jinya trelang ga jongi da ka jinya kit khelang jongi nadu ka borsnong ka borthau hadu kilong yin kilong sen hadu ki presnong ki berthau la ngi mat la ngi yai lengba ya ki kum kini ki kes kum mga ong ya pi haka jaka bangin shifting nga ong pi what shifting ngin ya treshi toblang bat ngin kuntulang ru ya kitu ki bahaye ngi pasen jong kitu ki bayo ya ka positive case hakaba ngin yale kat bala ban pentikina bakin syongkok hala ijong ikamra klemmi syabar bat kumjuru ngin syupen biang ya kabam kadi ke jongki kakum kijing don kam jongki kabaman lakasngi nanta kabalai kabengirai mena hapo kejingelam hakejingelam jong chief minister badon burom kejongi kalong ba na kabenta kini ki marep ki mariam namar ngila pelat kerpang nak menta katung katem don lesi ki bam don usumbai don lesi nak deng juki ki ong ngim don ka fertilizers kedawai ka decim nas ngau bahaban pentip sepi bat minister bedai petru ya ka agriculture ulah penbena haka bengi syonglang meneru rengkat berki officers rangba jongka agriculture ngila pentikna menta baka stok na kamenta kini kadon pimdai ban kuslai
pila ban letit na kitu kijaka kidukan kiba na kaliang jongka agriculture department kala pen krek kerpang na kabenta ke jing don kam jong ki nong rep jongi halaki jong ki benta halaka jong ka jing don kam nang ta shu ngilai rai ru kum ukwai utempau usensa ubala dei menta kapor bakin ya de bakin ya the ya kaniru nadu laskin kong ngila aila ba kin lift bakin ya de bakin ya the bat ru ya kati ka jaka kam ngi ong ka wholesale market hang the hamau yong nadu las ngin kong ngin supply ya ka ndaka benta ban penbit penbiang yakin nongrep ki jongi ha ki jaka bat ki snong ki ba pher hapo jong ke jela mekala jongi barakowi kumta na kerpat ya pi ki nongrep bai e jongi ki ba rep yau kwai lani yau tempo lani gitu ki ba rep sensar ka ba pi kwa le si ban ya de ban ya the menta na kalian kesuka nuduk singin kong ngila syak bat ngila ai ka direction syabaro ki deputy commissioner syabaro ru ki SP baki de ban syak ya ka transportation jong kini ki item katkum ka bangala batai mentan syakmat nang ta yaki kali ban penkit ya ka transport jong kini ki mar ki mata ki marep ki mariang ki bangala batai baro ya ka niru ensa isu pas kerpang ngin le hakuju korukong kumba ngi penbet ya ki kali ki bakit ya ka marba mardi baro sikata kata ka bang ka ban pensai hakmat jong pi ki pai ba nong song snong hakane ki janbet ba pin sngo thu kum ki nong rep kum no ban pen krek ya kini ki marrep ki mariang jong pi na ka benta kayo ka kabakadu ka bang ka ban ong hakane ka por hakawidei bat kamarbam kamardi u minister jong ka food and civil supply ngatrai platip menin walid ban pet ya ka godown hang te po FCI bat kumju ru lakot ya jilang bat kini ki stockist bat kini ki nong dela ya kani ka marbam kamardi ka bang akwa ban ong kolong ba ya kaniru kamdon kan kondo uji kuslai ya kaban supply syaki jaka syaki snong ki jongpi ki ba pher te kumta na kerpat ya piki pai ba no snong ba i jog jela ka jungi wat ya rit mensim wat ya du mensim tong ini trelang rengkat bat ke sarkar ngini ya trelang rengkat bat ki bor snong ki bor tau bat nga kerpat rit ru sngo ba wat ya longs ir wat ya rit mensim kan ba tang ko we ublei ubadon rengkat bat ngi barosikata unong bu unong tau ubadon rengkat bat ngi barosikata nganga kermensken ngadon ke jinget kapapura ba un yaidon rengkat bat ngi hakajing persan jongi na sarkar hakibut kibor kiba kat kabangilas nai bale rengkat bat ke jinget trelang baro kiseng niam bat kiseng balang bat kisenjuk jong kis nong sensas nong kirang bas nong kinokma kidoloi baro na ngeks kemba nginla ban yu roi ya ka jingwan hiat ma uniu knyang jingpang oba pen knyuri ya ka perthei baro kawe teda kaliang jonga kan ka bit sashi senpat ngakar pat terpon ya pi iwe ya tia suk tia sai bat kan mau hala ijong irum paying ngin pen daw ngin pen ngiu da ka jingye trela bat mde da ka jingrit mensim nrei da ka mensim ka badon ka jingit ka basken bangila ban job ya ka tma jong uniu knyang jingpang tiasuk ublei undon rengkat khoblei siajabu